Ke North Eastern Hill University ryngkat ke Jingtreilang bar ke University jong ke Melbourne ha ke arbasan tarik mentau bnai kelas Sdang ke Projek ban lum jingtip kyrpang da ke bashandori ki kot lani ke Jingthoh Kiba don ha ke jingma ne ki bala bandu no yagni ke Projek la ai kerteng ke blip lani ke British Library Endangered Archives program ke Jingthoh jong ni ke Projek ke long ban penek pensa ke culture khana pateng jong ke RiKhasi bat jantia Yagini ki Jingthoh on penne pensa da ke British Library kabadan London da ke school ba Nehu Shillong bar kumjuru da ke school ba jong ke Melbourne kabadan ha Australia kani ke Jingthoh kan yarap ban kenti ke culture jo ke than stela mingi jong ke India yagini ke project la penya da ke British Library Endangered Archives program bada ke jingbai pisa jong ke Arcadia Fund kawai ni ke Jingthoh jong ke Arcadia Fund kolong pan preserve ban pene pensa yaki nuksa jongki cultural heritage keleng ke perthai te yakane ke British Library kala shimkhia pan administer yakane ke fund naga banta kitu ki institutions namta kitu ki agency namta kitu ki seng to let's say ki bala ban apply na ke British Library namta ka funding kuma shuai nuksa khendial ke British Library kawai ni ki kam ki ba kongsan hapo kani ka project bakale kalong ban preserve yiki ki papyri script mo ki script ki daktho ki bala preserve ha ki papyrus mo ha ki tu ki kinja plang ki bang cheyo harut jong ka river Nile jong ka wa Nile ne kani tang sibenta jong ka jingle jong ka jingtrei jong ka jingpersyang jong ka British Library ban support yiki jingpersyang jong ki priyo jong ki institutions kamtam ki bakwa ban preserve yiki cultural heritage mo cultural heritage ki balalong endangered ki balalong threatened kata khamut ki bodon ha jingma ki ba lesi ki bala jan Jait Noh ki bala jan po shi ka menor Ukhamat nang yalam jogani ka project u Professor Desmond L. Kharmauplang ula batai kampanya halor ke jingpentre kam yakani ka project Macam anu satang kawai, Sdang yakani ka pilot sample, takapa digitize yakawai ka kot kapa kertain folk literature of Assam. Mo folk literature of Assam kadai ka kot ka pangalap Assam deal. Jogawai ka yeng. Mo bat kadai ka kot kala pra kala janlong lengkhot lengkhai ki sla ki lahap la ka jong. Mo and yakani ka kot la penmi house nam khat khanai spa santusal ti hadir ni kontak ya ka Guwahati University wat makiru kila longa pa kimron print show kimron copy show kumi yakani ka kot ti kani ka wei ni kinuksa jongka endangered heritage mo ti sakawai ka kot khasi and jantia tales and beliefs ka kot ka bai tho I babu I am Simon bang kwa what play kum kani ru ka kot Mudon show ki copy what hapo Guwahati University no kini ditang ki examples ki ba mulumala ki bangala nai tenre nitip ba hak personal collection jo ki families jo ki loye losam ki don ki loye losam ki don ki brio no ki bodon kini ki nuksa jo ki dulur la se ki bang ila banong ba la se ke ba tang kini ki yeng kisam ki don access ki andre kini ki long culturally and historically ki long so significant ban you don't come and share ye kini knowledge long ye kini information nomor ba kini pertanyaan information is supreme kumi gitu information is supreme